Dada bentero kana kabanta ka jing yakop khwai khabam kaban sapelong ha marpana ha kan reu terek banai ba nyu ar hajar ar phan reu te pej bat sakhi ya kane ka jing the yaki dokha te lese don na pedang jupi bompat ui ya kane ka notice srap an pule ya kane ka notice komba kalong ka jing khwai khabam ka jaka kane ham arampana harut surok na shilong sha maus ram malapanyaj da iba du pik umdor te ka terik ban pen khwai ka dain reu terik banai ban yo ar hajar ar pen reu kapor ban khwai kan dai khandai siteng am bat kan kot ar baje siteng pm te kador jong ka tiket khwai kan dai san spa tangka shirang wyang we khwai te sngap ya kijing ai subha baya ka baning kong anai silak ka ba ar lai pho hajar nata ka ba lai shipho hajar tenal kite gi lai tali ki jing ai subha ki ba khmat kinon dan chu sa ki constellation katai ka baning kong ken ai ar hajar ka ba ar hajar ka ba lai ar hajar ka ba saw ar hajar bar ka ba san ar hajar nanta ban reu shi hajar ka ba nyeu shi hajar ka ba phra shi hajar ka ba khandai shi hajar ter hadu khat san tli dang yo shi hajar te onsha banbu jaka ha kan reu trek banai ban yo ar hajar ar pun reu ka mod ha kate hi ha ka ju hi kasngi ban pen khwai te kapor banbu jaka kan dai ha kapor san shiteng am man stam te on the do kha thmai reu kwantal ha ka ap khandai trek banai ban reu ar hajar ar pun yo ha kapor phra baje am man stam kap mod yaki do khala da ban the manen shisin baladap ki price kirawan kinam dai shu ban penthut ya ka jing yakop kwai do kha ya ka jing yakop kwai do kha kan yai bet shakmat omsha ban sa jingbam kat bom padai kapor ban khwai ondon kinong diwi di khanyang onsim jing theu ya baro ki jaj do kha light no kasel balkap nalor kate ka jing yakop khwai do kha ha kate ka sngi kandon shu sa kaloki dro kata ya ka ban kong anai san pho hajar ka ba ar shipho hajar ka ba lai san hajar te kador jong ka tiket loki dro kandai shi spa tangka shi tiket ar spa lai tiket on penile kai ha kapor ar baje pm on ai por san minute ban wan shim ya ki price te ba phnyo ya ka jing tip ki ba company phila ban phun ru ya ki ne kin ma phun ki bala don ha kane ka notice te phila ban sakhi no ya kane ki jing the ya ki do kha bat saredi ru ha kano kapung ka ba phikwa ban chong 32 কেজি আছে বাবারি বাবা ওরটা কি না বাবা Right. Ini bah. Jom. Wah, betul ni. Kanongon na pedang jengphi ki perlok rawan ki bala juwan khwai ha kine kipung te kene kapung kade kapung jong iba du pik umdor kabade jaka hapo rampana te katrik ban pen khwai kade kumtu kumbang la batai hapo ka notice te kine ka jaka kapung kadon hadu san teli kipung Em thế
แต่กะเนกระปุงกะบาละแทดอกมันตากะเดกระปุงกะบาไลแต่na mar ke jing duna jong ki perlok nong the dok kha ki bayara ki dok kha te khamski kar kom the dok kha te karpa de phi ki perlok baro ki bayo I bat ki bape ya kane ka video kham tam ki tu ki ba thumu banwan ha kane ka jing yakop khwai dok kha te wat nam skip ya kane ka video mal ki kene gede pung basau kan sawan hadin te ki dok kha ba kham he kumbal ong ki nong the dok kha te kin sa the hadin banda lalut ki dok kha ki ba khamret te nak ta ka daw te pe bat sakhi ya kane ki jing the ki dok kha hadu ka bakot jong ka video ya deh pung balai the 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 แต่ตอเล่งตางเนเป็ดยากินกิปุงกะเนกะปุงกะบาริงมันตากะบาฮากะจัดดุกะเดกปุงบันกงบัดกะเนกะปุงกะอารกะเนปุงบาลายบัดกะเตฮาเตคลิดุกะเดกปุงบะเซาบัดกะเนปัดกะเดกะปุงกะบะซันเตกิดอคาละแทะหังเนยกิดอคากิบาไลบังบังเตเปจะกะเนกะวิดีโอหาดุกะบะกุดwat nam skip kembang ala ong pi wat pe ya kene ka video hadok bakot ba phin saki ya kene ka jing the ya kidok kha ner the ha kapung banangkong Di pelok kene gede kepung kebasan kene bathe dok kha menta gede kepung kebasan bat hane kidang buon karim ru mo karim ru kidang buon kene kepung ka price ne wa kepung basan itu kuila he Kak stri Cô không nãy xem lại khen lại lẹ này Ini kepung besan
Oh, dislap-lap. Alun na. Ka price kini mo, kung basan. Ka price. Oi, buhe na. Na tadi sa. Oi. Wow. Kina ro ka price. Ni ka price mo.